perlok perjor ke step ke bahas sa shisin ipi berkebesuk berkemen rukum ju berkeni di kesin ningkong jong tayo berkuat ban keren kniat sepang ki ki balese kala ban long jingerap na beta jong pi mata kan di kesin ningkong ke bangi sungfu mencam sha bingi ju ya he ya khna hang thi po moyong dari kesin ningkong hing sutu ke de ke jing blok ter shadu shephe bakadi kesingi ke ba boro ngia tur ngia mare ban ngia be tikam kijam namar ba kasi sejan si Sunday le sigla benong kari si suti hende mariami par kasini kong le sedang menebe biang nanti kam kijam kijing puli nanta ki jingpi jingpet ki kai pateng bat bun ha ki ini ki video sangam tahon tarik si Monday ti kibabun bagi pelok ki bang lakali bang le video yu ki bale si bang man lakasi mo jutep video kumni ban kidon bun ki blaong bang ade ban le syapang jong ke jingai mensim ki kena samla ki samla rangba khamta mi kitu ki bedang persang ban wat ke lenti ke jingim jongki lani ya ka direction la bano ke jingim ke jongki ba kumno ki la ban poi se ka thong bat khamtam le ban yo eta ke jing job ha jingim ke jongki ti menta ka klimat desi ngini le ban ra bi man ka kanunu ka por ka basha ndai man sini kong ngile ban ra iki jinga mensim nam ta jong pi bon bhag jupe ni video na por support balese kan long ka jinga mensim ka jingan toy na ban ta jong pi bat ya kita perlo ka jong pi ru ba pi ko ban share ni video klang kan long jinga mensim ta jong ki ti hakani ka step ka menta ka basha bin sedang ka tayo jong ki bon bha bat lese ka jingim jong hi brok we ko ban ni keren syapang kumnu ngila ban long kita ki ba job ha ka jingim lese lada fikli ya kani ke jingkli ya kita ki bala job lani kita ki ba lese la penong ki ba la shimno ke jingrem jingim joki ngathrai phila ban sung thu bha te ke ba phi ngap pat nang ni ke jonga ti kam de e bang la job lut yi ke jingim tin re kat ke bangang la yo ban mat bat kat ke bangang la yo ban shem ban lese kata jingya linti ke jonga ke bangang la yo kita ladang ong e ye ki jingjob ten rei ki mau jam hang jonga ke bangang sung thu pat bakani bro khoi ke jingkur khu bangai i ke jingklaru hang jonga ke ba menchwa bat ke ba menta ba lesi kini ki lap long jinga mesim ba jong phi ki khna samla ki salma rangba bat ki weru lada phiwat ye kalenti ke ba biang bat ke bala ban yarap pi ke jingya jingya lenti cho ke jing jong phi mo to awam ni kran halor santli ki hani kliman ke baning kong kende ke jingduk ke babun bha ke babat yangi ke baar ke dei ke jing puli ke balai ke dei relationship ke basau ke kam ke jam jongi bak basan ke dei ke bor jong jing tip ti ke baning kong hi habeng ye kran chapang jong ke jingduk ke babun bhan na deng jongi ke ba im ke basa ha la kalong hangni hasor lani hanong kendong ru ngidon ya kani kemensim balada de ba lani kani kejung cu berkhat balada de bi ngiduk ngimla ban poi shishe bat ngisa kut sa kum ki baduk ti kala benong kejung shisha na bata jong ki katu kat ni lesi ki jai ben riu ha kani kari jongi lani ki we pat kiri ki badon ya kata ka lesi ya kata ka hierarki lani kata ka jing jinjar ban yo ye ki baro ha ka imlang salang namar ba kisah penhap haki kerdan bapher jong ke jinglong jingim ke jongki tinre haka juk ke bamantawat makiru klele ben wan shakhmat ben mi shakhmat hai babun ki bentamat ki yeng na kata jaka ke baki kidan ki na kata jaka bagi kidan na ta jingduk na jing sapit po dan ni kita ki jat po ki babun bha bat ki yeng ban long kita ki sakhi baki long kata ke jing bikin wan ra ke jing kelah ke jing jongki baki imlang salang bro ko we da ka baki mi no na kata ka baki kisnong bakade ke jingduk ti hendrei pat mangi hang ni hari khasi jongi khasi jantia jongi kat ke bengedan lang ni ngindon ya kata ka ta jat ke bapen po ini no hendrei ngialong kumju bro khat hendrei ke basa hi hangi ke dei ke jingmu chupa khat ke jongi bat kumno ngin jam shakhmat habangi don hapedeng juga jinge ngidon tang da jinge sudah keleng sodong ngimdon ya ka bam kadi babiang ngimdon ya ka kup kesem ke biang lani ka thia ka damru ke babiang ki babun bagi perlok ki jongi ki ba don hapedeng juga jingduk kabala isir kei la kalong haka nagadao jong ke jing pang ke jing sitam ke jing crow
kalong kijing bambit bambiang hiang sem la dan ka ketiga kejat bat ki ba phila ban train re ba pli dan ki ba hiang sem ba phimla ban bela bat ki we kabu yanu hapo jong ka jingduk kabu yanu hapo jong kata ka jinjar ka ba kimla su ban khina ka tu jakab ki dan tinre nga kani kadai pat bangangan su IP kata kan nuksal ni ngan IP ru ka ban IP kata ka jing perkhat le se ka ba compare khniat kata kalong ba la da phidan ha kanu kata ka jing ya sem jing kanu jo pi ba pisung thu ba kadai bi ka jing ban jong jing duk ba phimla ban job ka jing im ka ba kong san hi kadai ba wat ai ba ka jing duk ka jong phi la ni kata ka jing long duk ka jong phi ha kani ka kenti ba menta kala ban pensangi no IP ban job ya ki ke jing im la kalong jing puli la kalong ha kam ka jam bat ki we ki briu hi ki baduk ki basungu thu hi ya ka jing duk ki briu batre stom Henry pat ladang ismu thu ya kata ladang lani lagi pek thu ya kita ki briu ki badan ya ka jing duk ki jing jongki ki babun hi preng jongki kimne sa ki baduk bat ki smu thu ba ki don kam ya ki babha bat ki tre stom ban yo ya kata ka babha bat kim tre ban shong sa ha ta ka jing duk Henry ngai i pat ki babun bha ni ki perlok ki jongi ba yeng sem leni ki don ki katu kan ni ki bangi ithu ngia lek ngewan bat ngia ju ya jan ro ki babun ba ki benta ba ka jingduk kam de ka jing bomdan ya ka pisal ni ki bomdan ya ka kup ka sem ya ka thya ka dem ko biang de ki jing bomdan ya ka jingmu chupar khat ka biang ban sngu thu banong ba ladang ngaduk menta ngade ban kwa ban ruspa lani ngade ban kwa ban kiu lani ngade ban kwa ban kham bha khambit khambyang no hadien habut badena kata ka daw bun bha nyimla ban jam so silyang bat ngine sa ha kata ka jingduk ka jongi ti la banong hang ni ladang ala ban su ban su pen ban summarize sang ni ki baro khot kata ka jingkran jo ha ka long ba ka jingduk ka ba khraw bha ka jingmu chupar khat bat kam de ha ka bormet ka bor phat ka jongi borbe ka bormet ka bor phat ka jongi lada de bengi ngiyo ya kata ka jing isnei na ki babun ki rukam ki babun ki liang ngin khambit khambyang ha ki babun ki bentar ndre la dangi duk ha ka jingmut chung perkhat lanu ru lada mdei ha ka pateng jungi wat ha ka pateng ki khun ki khti ki siru nginom la su ban kiu kerdan na kata ka jingduk ka jongi so kamen hapo pisko kumno lor kani ngin sanai keren susu la pinang don kam su mo ka baar pat ka de jing puli ka babun bang yong ba la dangim puli ba ha kom ka bade nginum la ban pois ka thong ka jing puli hi ka nu jing puli kam de ka jing puli ka ba phila ban suwes phila ban puli embos puli CBSE ICIC ka nu jing puli ru kat kum ka jing la jong ka bor ka jong phi phila ban puli school sarkar ne school private ne ka nu ru henre ka jing puli hi ka de ka bawan ra ya phi ka jing nang ka jing tep ha babun ba ki liang bat kam de ban long ba ka jing puli kan de ban khang i phi na mata jong ta ka jing job ba phi phila ban yo ka jing immo bat ka jing puli hi ka de ka wei ka ba kong san ba jing im compare phi puli ayu ru lesi dan ibang bangan li puli engineer doktor bat ki wei bangan yo ka jing job jing im lada de ba phimla ban li puli engineer lada de ba phimla ban puli doktor kuma puli lang ki wei ten le no ndei no ki bri barem baro ki bri hi ki bas dang hi ki jing puli lani ki ba lek hi ban puli dar pisong kelas ayu ru le phila no kelas ayu ru kan mau ka jing puli kam de ban de kata uta u jing thut le mau jing thut nam ta jong phi ba phi phila ban job ha jing mo bar ki jing puli hi kat ba phitang la ban puli la dang la ban kursan ni phi ha kinu banta sngo bha wat om sange no ki jing puli jong phi hado menta mane wat hakani karta ngadon kun khir ngadang persang ban puli menta ngadang dan pring jing puli hado kat nu ngala ban pendep ngamtip tem hanre na sngu thu pat badang don kam ban puli hi berkah ke jing im hi phidon kam ke jing puli ti hanre hatu ke jing puli kande kata kalenti lan tu mau jam ke jing job hoi tu dei ti ban hanre la da phimla su ban puli ru kam dei pat ban long la ni ba phin sngu diaw bai la di bangam den jing puli ngam la su ban job ke jing im namar ba ke jing puli ke dei tang ban su pen prat lenti yangi sabun ke hanre pat Shibun pat kijing hikai jong jing em P1 Pio nak ba em nak ba yat bayeng bat nak ba pi yelek yawan ha ka kam ka jam ne hakiwi ki benta jong jing em jing puli ka long ka ban kam bat pi don kam ban fokus ni pil don kam ban aipor ti bat wat ong ba ngam tre puli shoot nomor bang la thai kala ban long ba phimla ban tre puli shoot nomor ba phimla su le na yeng la su tin re wat ai daw pat ba ngam la su ni bang la thai jai tu no ngam tre su ban puli tang na ka daw ba ngam so don mon
namar ba jing puli hi kan nong me ka badan kam la shai ye phi hadian habut kat ba pidang la ban le phi hab ban le kom ta ngi nadu ki por ngi dang kelas ngi persang baik ban belah tat ban tre tat bingin la ban yo ka bai kelas ba bon mana pring jong ki khna jong ngi ki ba pet pring jong phiri phile ya kata ngatem te bat wat ai ba kata kan de ka jing pendu musim no ip ba nga hap ban tre tat ban puli tat henry ai ba kan long pa ka jing ai musim ba uni du mau jam sa ka jing jap jong phi ka balai pat ka de ka relationship ka de ka way ni kita ki jing ya de ha padeng ka jing long samla jing long khna samla ki babun ki jongi ka bala ban bat ye phi la ni ka bala ban yarap ye phi sha kata ka jing job kenma ban jit ki relationship ki jong phi la ka long shi perlok ne shi samla le ni wat ki bahaya ngasem ro ka relationship ne ka jing ya de ki jong phi ka long ka bakong san pha ba phi pin sung thu kum no phi la ban yo ka jing job ka jing jong phi la de ki perlok ka jong phi ki de ban de kita ki briu ki badan ya kata ka man sim ban ai man sim ye phi ban ya ai jungmut ye phi kum no phi la ban poi ka jing job om kita ki ban syaitan ni phi ban ni shong ban ya bam ban ya di la ni ban ya di ban ya bam lani ban le ki ban le si bala ban tu no ya ka bor perkhat ke jong pi lani ban tu no ya ka por ke jong pi bat bun ba ki ba pi le si pila la ban yo ban invest ban penut por pat ha ki pat ki bala ban long jing toy ta jong pi samla ru kum ju la phim yo i samla le sung thu bai pi itnat i samla tang na ka da jong ji itnat tang na ka da bi bahbri e pi don pi shong pi ya pi yeng dem e de be shong pi ya pi yeng bat i tang na ka da bi bahbri e kalak benumpoi shenu ru tinrei lada ibah briu nalor rang ta ibah jinglong ban ideiru ibala ban ai mensi mi phi hak jing ya lanti ge jong phi la kalong ka kam ga jam le jing puli ni kiwi ru ita in long ka jing kerkhu na jong phi kumjur ki bahye ngasem kumjuru kita ki marjan marpa phi pidan ta kada relationship ul de badan kam bha nga ban ilok jonga ngi dang de ki sien baningkong bingin yelang samla ha por jing lok samla ga jongi bat kani kade kapenong ru yangi bingin sung thu bun ha ki ke bingin la banya lingba bun ma ki ke bat ka bakong san ka long ma ni shim me hadi ba kata ka jing ya day samla ka jongi e ka jongi kamri tang jing e bingin ilop iwe tende ka jing e bingin kursan iwe bingin support iwe bingin la ru ban ai mun sim iwe bat habadon ka jing e hayeng jongi nga ngadon mga ka jing e banga ngadon hayeng jonga idon mai bat kata kapenong yangi bingin ni sung thu iwe but mairu khampat shimla don samla shawai lani kham shim don samla shu shawai but ngaru kalong kumju lalong kumanong na first time lovers but hadu bingina poi pat bingini tho songkurim kalong ka jingkur khu jong blei but ngisung thu pat ba ka day ka relationship ka bala te yangi bingin long kumni kumangi long ta di ka ba we ka ba ar ka balai ka ba saw pa ka di ka kam ka jam hatu ka kam ka jam ka jong phi hatu ka la nem ban penwandur repeal pen long ipi pin yo ka jing job ha ka jing im hot ki babun ba ki kam ki jam jong ile si pla nong ka kam jong ngam tre bande namar kam mi hab bat nga kam hab ka jing puli jong kam hab bat kani kam hab ka tai ki jing siu ka red e ka jing siu ka he e ki nong tre ki metre lang ki metre so tanat ngi medan ki jing mu perkhat ka babiang bat ki bon ba ki daw ka bangi ni sham ki kam ki jam jong ile ka long ka kam sarkar ne kam private ne ka kam ladin ne bat ki we pi ka kam ka jam di ka we ka bala ban determine ni pi bala ban penwandur ni pi ka ta jing job ka jing im bala da phimla ban job hi ha ka jing im ka dei ka we ni ta ru ka di ka kam ka jong pi kam dei ba pi e ne pi khlam e in re ka di ka attitude ka jong pi sha ka ta ka kam re kumnu lani ka lam nong lani kumnu ba pi ba pi pet ni pi i ta kam ka jong pi dan ding teng ni tre kam misteri yong es ngupo tre kam misteri nomor bang la de pas bing la de pas me ni mi sha pa ngali puli mi ngali sat jeng khangit jong ki breu ngali le ki jat kam ki babun jat ki bah ka tu ka por ngim da don option ko madon menta ngila don ki rapido banyak rapido kamai arsaka yure ngidon kita ki delivery yure ngidon kita ki jeng ki home service ki babun ba ki bangi ngile pat ki babun ba ki ba ni ka jing long khna jing ngim shim yo e kata tian rei ha kani ka ya ka menta ki babun ba ki perlok jongi ki ba tre ka kam ki balik pule bat ka tre ratat bat ka nya ba kamai arsaka ratat bat kalit puli ki tre hi ko hotel ki tre hi ki wei babun ma ki khna jing ki ba tre shitam namar ba ndei ba ki tre bamban se ndei namar ba ki buram ya ka kam
bat kitip bakatu ka kam kadi ka bala ban ai ki ka jakpo pat kala rum kersan ki jing puli jong ki kamut bakila ban tre shirta jing im ngatu ndai kadi ka kam ka baki kila ban yarap iki na ban ta ban yo ya kata ka thong le bikin poi ka thok ka isha kata ka thong jong ki hoi na kata ka daw ka kam kadi ka wei ka bakong san ba ban penlong ipi ki te ba job ha ka jing im jamar ba kadi tang la da phi buram ya ka kam bakata ka kam kan buram ipi bat kan plilat ipi ban pen poi sha ki clear jong ka jing im compare ka kam yu ipi tre compare la kadi ka kam mechanic ne kam mistri ne ka kam officer ne kanunu ka kam ru suthu kadi ka ba suthu kadi ka ba khya de ken mau ba ka kam pat la da phi buram ka kam phim buram mi ki wei kam de buram mi ki wei phi buram yu para briu tin re dak ba phi buram pat ya ka kam ka ba kongsan hi ka long ba ka tu ka kam pat kan plilat ye phi shibun ke le si kita ki beri ki bam buram ye phi kaya la ka jong hi le ni ki bam ken snap ye phi kaya la ka jong hi mo tin re kan ma ba ka kam ngatip ngai thu i ki babun ma ki beri ki ba ki jing ye tre lang jong ki i ko ma kalong toxic du kata kata ka jing sha berthen ka jing sha ben ka jing sha kho ka sha berngem ki babun ma tin re ki ya bi shakmat bat hadin jong kata ka jing ya lenti ka jong ki yo i pat ye ka jing pher ha ka jing im ka jong ki i pat ka jing pher ha kata ka jing lenti jong ki bat ki keu sejrong ngam ong ngam ndi bang su thok de ni dengan su persang mal penwan dor taman su penbang pi kam ding la yo i la ka jong ka lesin nala ka jong ka khmat yala ki jong ki bayi beton ki bayat lima kum kini ki re hadin bo ublei pat wan ra ni usai pat ni pen kiu pat ki sha ka bentage ka position ka baki ki don menta kiwi bro khai ki hap chu ngap no kiwi bro khai pat ki haban buram kala namar baki sngotu ba pleng ka keren ye ki ka le ye ki dak tu kam ka bompoi ni sinuru tin re kini ki ya yak la ka jong klenti bat ki yo ka jing job ha ka jing mo ti sai drop a comment ka i jing sngo jong pi lor kini bat ka ba khadu ka de ka jing nang jing tip pi ka jing nang jing tip hi ka de ba khadu ka bangang la an bu hang ni ka ba la ban mi lut na kini ki baro khan baro kini ki sautli la kalong na baro khaji ki ba la ni la banong na baro ki liang hi ba hak bakut ke sengi hi kemudian ni jing puli ni relationship ni kiwi ki ba phi la ban sngu thu lut na dong sedong lani la banong no kamde tangling ba kini ba phi la ban sngu thu ni phi la ban yo i jing job ke jong phi ti henre kidai ki badan kam kidai ki bawa ki balam penmandor ki jing im jong phi henre ki ba kongsan ba ki jing nang jing tip bat ki jing sngu thu jong phi ki jing im bat kata kadai ba phi pinwa ki jing hikai shirta jing im compare la kalong hakanu kanu ke benta la da kadai ke jing duk makna ru phiwa di ke jing nang jing tep ke jing hikai ba phila ban yo ke jing duk la ke jing puli phile ya phi penan kam ni ke jing hikai ba phiyo na jing puli la relationship di phiyo phi penan kam jing hikai phiyo na relationship la da kadai kam ke jam phi penan kam ke jing hikai phiyo na kam ke jam par kani khadu ke kata hi ke jing hikai ke ba phi long willing ban learn long willing long kloi ban nang ban sha hikai bin man kapor shirta jo ke jing jong phi but katu ka willingness of learning kata boong da tin pareng lani ta ka jinglong la kloi ka phi pin nang ban sha hi kai man ka por jing jong phi ka dikani ka bala ban rap phi ban poi sha ka thong but la da ong hi ka jing hi kai hi la da ong hi ka jing nang jing tip kan num kut phi tang shi tang ha ka matric ni tang class 12 ni BA ni degree ngai kani kan ya be la phi long kloi ban nang ban tip phi long kloi ban tip ban nang ban sha hikai ban yo jing hikai ba pher ha jing im shirta jong ka jing im ka jong phi mo ti ka bomon ba wala phi la retire ru phim dan chu ya ka por ni ka bor ba phi phin tre tin re da ka jing nang jitip da ka jing long jong phi pat ban kwa ban tip ban nang ki ba thamai kan pelong phi ban long healthy ban long ki ba kwat ba khya bat ki ba kloi ban wanra ya ka je ya ka bha ka me ki lang salang ka ying ka sem ka ning kong kem lang salang baka pertai hi bro kawai tiken mau begini dikiki bro khot kiba naka jingpet ke jonga naka jingi jonga bat ya experience ke jonga ngalap beki dikini kibala ban yarap ipi ban poi ka jingjam ban poi ka thong bar kata ka dei ke ningkong ke jing duk ke jing kerdu ni ke jing bam dan ke jong phi ke dei ban long udu stepping stone jong phi ke jing sedang ke jong phi le se ke jing puli ke dikawai ke bala ban yarap ipi ban poi ka thong le phim dan jing puli ru re iPad ba kita ki jing nang jing tip ki jong phi ma ong le se kita ki de ki way pat ki rukom jing nang jing tip ki jing puli jong phi ki bala bani rap phi ka balai di relationship ki jing de jing perlok ki samla ki bahiyeng sembat ki we ka bala ban motivate ban ai man sim mi phi mata ka ba sao ka de ka jing
ngala apa sih gaji kebasau kede kejing sanat mendengar kambu kalis to kejing na kejing duk ha kejing puli ha ke relationship nang ta ha kam ke jam map ya kam ke jam ru ke de ke we ke bala ban nai jing kai pi na kata ke kam ke bala ban penlong pi kum no phila ban poi ka thong nak ba pi buram me tu kam jong pi bat ke bala ba khadu kalong ba pi dei ban long ke bala kloi ban nang ban sungu thu ya ke jing koridor jong ke jing nang ke jing tip compare le phim pat nang phim pat start phim nang ban tho dak phim nang ban san ru hingre iPad ba kata ka jing kwa jong pi ban nang ban tip ya ke perthai ke mariang kumnu kile kam tai kwa ban nang kwa ban tip persang kani persang ka tai bat kani ke jing nang ke jing jong pi ke jing long curious ke jing kwa ban tip ke jong pi kani rap pi ban poi sha ka thong sing drop comment section pi sngo kumnu halor jong kanil bala pi kwa ban nang ye kren nang ye ong ban nang ye ashu jimut jing perkhat le si hakum kini ki sembo jong perkhat hakum kini ki benta bal halor kanu pat ke topik ba pi kwa ba ngangan ye share ngan ye sam bat pi skum ban drop hapo jong comment section ni sale pat hakite ki sngi ki ban wan mo kulish bon palong si kanu bang pi la sha sngi ta ko pa video de ki we pat ki ru ko kulish bon parlok pi dei ki nong job kulish bon